Ka dorbar nong lum kerbyang hakathong ban kring ya perkhat perdan ki khna shapang wok yang nangba klawat kari jantia hakalai pho trik no pra kabadai ke lingkhu sngi yap jong u kalapen long ya ka jingalang kerpang ya ka jingalang la penya da urichan ki shulai hakaba kaladon ru ka jingsngap jar ka ba shiminit udayo lang pakma assistant wahesh nong lum kerbyang kletho ya ka khana lingkot ukyang nangba bat ula ong kum kapateng kajuk menta kadai benang ban pen kraw ya kerteng ukyang nang ba om tang ha ka shisngi ni ha ka lingkhu snam yap jong u henre ban wat kilat kilinti ban le ya ka babahatam na ka benta jong u kum ju kari bat ka jat ben rio USD lalu General Secretary ha ka jingkren ula pen kan mawi ki jaka don nam bat jaka podan ki khana ka snong juai ki baya dei bat ukyang nang ba ha ka ba ula ong bana ka da ko jingbam dan ka jingyu I jingai bat kit kya ki bor sarkar ne bor shnong ban le yak budan kam ki jaka la du no ya ka jinglong kerpang na lor kata ula kentu bat ai men siam ki khun ka dor bar shnong ban long ki bashlur ya tali ya dei jingmut bat im sngi ban le hok na ka benta ka bha ka men ka im lang sa lang ya ka jingalang la pen wai de ki kentien sngongu na usophilos liwan EMLDC juai Neliang gadar racun yang tidak ya benua ya benda resmi kamu penuh tentang di kan buat yang nampak leo handphone atau jangan muncul di sebelah kanan. Posdam ku cikini ki lom yang ni. To dewalai ki leba kepangan. MT ku ke ni ni chai asap da be sekol da ya kin membantu penyumbang atau mohon ini sembol enggak itu pengirang